kanhun jong ki kena ki baju penlong ya ka jing ilaka Neston ha ka surok ba National Highway 6 man la ka sngi ublei kala kanran din no nin ka sngi hadin bakleyo ka jingtip badon ki pulit ka bala aplepa ha ka than samlem ka badai ka jaka ka bakin nongnya thuk arshaka ki jumlin man pelong ya ka kum ka jaka ya lekai ka ba pansiru ya ki babon ki paj ba nong le nong wan nakaliang ki pulit ka sning police station nen ka sngi ka arpo traguyayong kala pelong ya ka jingpen ap ha ka surok ba banlap ki te ki khna henry bon na ki klayo jingtip ki klem nut satya shu manwan badon ru ki nongnya arshaka masni i ki pulit ki phai byang ha ka ju ka liang ka badai ka wrong side ban phet krat ya lade wan ta si banya don lang kani ka jingle jungi kani ka checking vehicle checking most ka message ka bang kwa man ai ni ka long ba yo shipun di complete ki general public tam haspi Sunday waki don ki kna ibuan na Shillong ibuan na Nongpo ibuan le extend hakani surok NH06 most ngilai iru ki don ki kna iba upload ki ya kini ki stand ki jong ki hadi YouTube channel ba fair Tiling ba kini iyo sipun ki comment ba ki request yang ki police tam bangin enforce ya ka ya kini ki rules and regulation yang kini surok ba yang ini bukan di utasi nak lian juga police station lang ni na po sling ngilale ikani ka vehicle checking hang ni po ngat hang ni po samlem kepada ka NH06 on the way from Shillong to Guwahati but akan ni jingle checking jongi mentasi ni ti namar ka jinglong jong sin beneng ka lesi ka slap ki rider ki miawan hi hado kata ta andai ki don katu kan imut ki rider ki bawan pada ka jing lap jongi kini ki riders abang i police board sin hi ki slow down ya ki bike jongi te Henry wala kata rungil ai awareness ki baro ki riders ba kin maintain ya discipline haba kinya ay kali but kam kimde banyale kini ki race lani kini ki stand ha kini surok ki badai kaja college om de tang ka jongki Henry gadai jongki wiru ki kali pat ki kali sau shaka ki kali he mo ki truck but kiwi kali ya na kani ka ju kalenti te kani ka jingle stand ka jongki kawara om de ka jing mensau tang yakihi Henry wat ya kinong lek kinong wan kiwi pat tam ki kentai ki balong nervous se akor bakinya ay kali ki jongki tingi kerpat ki riders baru khoj ki bawan ban ride sekini ki jaka bakin maintain jaga disiplin jongki bakin maintain jaga speed limit ke jongki batum juru bakin nomle ya kini ki stand lani ya kini ki activities ki balong ke violation ya kani ka motor vehicle act ola danang ni syakmat hila dang idang lap na kalian ke police department ngin sim ya ka action ke ba strict ha da ka bangi le compounding katum ki motor vehicle act batum juru lada kini ki jingja kenang eja nilaru bat ban register ki cases persya ya kini ki bale persya ya kini kenya kini ki anjong ka motor vehicle act dina kalian jongi kemparu ya lengpa ka media ka jongi ba pin island ya ka jing pedep ki bopun hi lengpa ka media ba dibri ki bawan sekini ki lenti kin sojo mo kamde bangi pensitom ya ki lani bangi le kini ki rules bangi impose kini ki rules na ka benta jongi ngai na ka benta ka jing ha jongki hi namar bele lada kinya ka kor ka burom lani kinya speed limit ka babian ka jing im jongki kalong safe but lada kinya klumar pada kala menja ka jing accident buat ka jing yap lo namar ba nang hakini kilenti hi namar ba khamtam kala wan kani ka ayom liur ki kerpat hi ya ki nongnya baik khamtam ki nongnya asaka ba kindeng ya ki ni ki equipment semua kini ki nongkumno ki safety gear na ka benta jong ka jing kalong jinglong safety ka jong ki mak tang kata na kalian jong dashboard